Balang kabu kane ka Jingpynjem. Ka Jingpynjem kumbang ala pulena kane ki article layos ngo ka Jingpynjem ba ka jinga kadon ha ka Balang kumbang iong kadon kawai ka treasury kawai ka kaspa mensiam jangga Balang Catholic kalong kala lumlang lemba ka jingsha shitom bat ka jingya bat ka jimmi pa jungu Chris kadon ka kaspa mensiam ha ka Balang. Haka ju ka dur lemba ka jingdua yasai lem jangka Maria teisoti bat ka jingya trailang jangka Maria teisoti kata ka kaspa mensiam kadang roy kunjuru ya ka jingdua yasai lem jangi record baro jangka Balang te haka ne ka dur haka Balang ngidon kaspa mensiam badu pa bakoi kumbau jesulai ya ka bor hawu Petrus udon ka bor ban pelait ya kane ka kaspa mensiam naga benda ka jimmentoy jongki kristan baro jimmentoy jongki bangait naki posh yaki por badu pa bakuet un penbana ba hawuni usnem ngapin bana ba baro ki kristan ki pendep yakini ki kindon kinyo ya ka Jingpynjem pura kumbangin don hawuni usnem jubilee Hawni usnem jubilee ladangi pendep yaki kindon balabu da ka Balang ngilaban yo Jingpynjem pura mankasni kumjuru habangi tour pilgrimage shaki mane balabu kirpang kumjuru habangi late mass manlakasni but kumjuru habangi le yaki kam isne da ka batumu banyo pediang yaka Jingpynjem pura kabamol Jingpynjem pura but ka Jingpynjem barit kayarap iyangi ban light luit na ka Jingpynjem tam shipor ngimla ban light luit na ka Jingpynjem tam bamjekut ban light luit na ka Jingpynjem tam bamjekut ngide ban plapop hadin bangi plapop ngidon kam ban light luit na ka ne ka pop ka na ki so jongeta ki pop ne jimmi jongeta ka pop ka bangilele persha yakivai ban naga benta kane ngidon kam ban duai Bangan batay sa India, lese don na prenjom bibis ng kolmar, halor kane ka Jingpynjem kabangala batay minda. Bad kumjuro lese pi snolinga mensiam habang iba nga batay kumne, lese pi perkat kumno ken, what hadin mga plapop ngam badyo jimmap, pilayo jimmap pura na kataka pop, henre nga keren halor ki jimmi jong kataka